nakabenta ban pintikna begitu kinong song hapo West Khas Hills ki badan jingtuna ki de khatmet ki de ben yo ye ki jingerap na ka sarkar ka office jang ka district social welfare officer nong stan menta ka sni balang ka arpun tarik unailar kala khat ya baro ki badan jingtuna ha ki de khatmet ha ka jingyalang ka balapin long ha civil hospital nong stan na ka benta ban pet bnya ya ka jinglong jingman jang ka jingka jingkya jingki ha ka te ka sni kumba South pa prapongwet ki nong shnong ki bala wan man pha pe bnya ya ka jinglong jong ka jingkwat jingkhia ka jongki na ki te ki South pa prapongwet ki bala wan poi tangkomba ars pa ngwet ki badan jingduna ha ki de khatmet ki de ki bala pintikana makin yo jingyarap na ka sarkar Drama Pak Dan ya. Dia itu ampun deh.